Kublai pi paro at nga biang snobhai pi shakani ka YouTube channel jonga Aloysius Papang. Paralok kalong le si ka kubor ka bakam snu phla ban yatep yangi ki bam ngeit bakalong yeng long sem jong ulet Raja Raghuvanshi unong khayi na ka nongba indoor ubala sha Punjab Dusman halaka kurim la jong khandai bnai manshwa hakapor baklit kai honeymoon sha sora sa shissien kele yo biang ban ma ya ka jingkman ting snobha hakayeng ka sem jong ki Hadien baka kurim jong u shissien Raghuvanshi uhmen jong Raja Raghuvanshi kala khab da ukhon shenrang hakasni ublay bladep bada jer kerteng ro yu da ka jo ka kerteng raja hi kum ka yeng ka sem khabala mat yak umat thang bad o badum Hadien ka jing sha Punjab Dusman ukhon bi chongki u Raja Raghuvanshi halaka kurim la jong ka sonam Raghuvanshi ka arpulai trik ujamang arajar arposan ba lapat yak met ya balapot jong u Hadien bonsi ka ta ka artrik ujliu arhajar arposang ka kami u Raja Raghuvanshi bat ki bahayeng hasem jong u kila yo apat ban biang sngoba sa shissien ya ukhon bi chongki u Raja Raghuvanshi ubathmai Hadien bulami no hospital ban wan phai sheyeng da ka jinkman harang kat ka jingpan riam itnat ya ka yeng ka sem da ki balun bat ki singpiu bat ka jinga shat ya ka sngoba lang baro sheyeng chi sem tamat kingai ba ya u Raja Raghuvanshi ubala khlat no khandai bnai manshwa da khapat sa shissien shakari ka sla pyrthei langba uni khon shenrang badang shudap kha jong ka long yeng Raghuvanshi long ba yakani ka jingkha biang ya u Raja Raghuvanshi ubala khlat no la dep banya tho la pa da u langdo anyam ka Kamakya temple ka jingla anyam yap ka ba khatlai singi jong u Raja Raghuvanshi namar u ong bana ka daw ba ka jingiap jong u Raja Raghuvanshi kam long natural dani kumbu udai ban yap kumta on sakhapat yu sa shissien shakari ka sla pyrthei ba jiaran khat ro baka singkha ya uni ukhon shendang jong shissien Raghuvanshi kalong ha uju ubnai kat kum uta ulum lunaman bat ka por bayap u Raja Raghuvanshi bat ka por bakha ya uni ukhunung ro kaya phetang khandiat hi tip kumno pat pia snow lokri ka kubor bala kha biang ya u Raja Raghuvanshi ubala khlano lengba uni ukhunung shendang sei kham tho don prom parlokat kum ka jing snow ba simet jong pi haka comment box halor ka ni ka jingai ka ba dai ba ka jingkha arsin ya ubala yam ya ka bala tip haka tin nong bai kum ka reincarnation of the soul kum bala jungai da ki batang long hakanyam Hindu Paralok blay shibon yakapor jong pi sngoba wat glad ban like share comments pat kum joro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga nakamanta QA pat ki video